Nagamta ki video ha satra kaperthei. Subscribe ki ukasi reporter. Ba share rukcha ki parlo ki jompi. Kublai shibun. Hadin ka jingki ka eryong bashir ke. Jur ka jingslay Bat ka jing tuak hendel. Han North East. Jong ka jela Manipur. Ka jingslay Bat ka jing tuak hendel. Kala jur bha. Namar ka jing beteng. Jung uslaba bashir ke. U Chief Minister Jongka Manipur, u Biren Singh, u Lapenlong, ya ka meeting ka bahe bha, halor kene ka jingjie, ban yarab ya ki pajba. Ka Surogrel, Hanot Eastern, Jongka Jela Manipur, kala syak penjot penpera, ha une uslab u bajur. Ka jingtrei Jongka Eryong Bashir Kei, ha Asam bat ha Manipur, laong ba kilas dang, ban ripel no, Iki kato katne ki jaka, ki balasyak penjulor. Ki jingkang dukan, bat kiwe, ki lasyak penjulor, namar ka jingnyat jongka ka bahe bha, ha North Eastern, jongka jela Manipur. Ka sorkar Asam, bat Manipur, ki lasna ye ki jingking ki bahe bha, ban pelaj yiki pajba, nakane ka jingjia. Ha Asam, kumba iwe pon kendai popralak ki breu, hapo ki kendai teli ki distrik, ki lasyak ketak jur, hakane ka jingslay Ki wak ki baher, kum ka Brahma Putra, Barak, bat kapeli, kala mabha, namar kine ki latuj, hapo ki snong ki tau.